Ka kur Lyngdoh Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikyndei, ha ka 24 tarik u Naitung 2023, da ka jingsngewkhia ka la lum ïa ka dorbar kur ban don ka jingïakren bad ïatai sani kumno ban leh halor ka jingweng noh jong u syiem ka hima Nawbo Sohphoh, Syiem Shep ïa u Bah Sophailin Lyngdoh Paliar kum u Lyngdoh jong ka kur khlem kino kino ki jingtip jong ka kur baroh kawei. Bad ïa ka jingïalang la pynlong ha ka hall ha ka shnong Umdohlun, South West Khasi Hills District. Ka jingthmu jong kane ka jingïalang kur ka long ban shim ïa ka rai ne ki sienjam kiba kum ka kur kan leh nangne shakhmat ha kaba ïadei bad ki kam jong ka jingleh donbor jong u syiem ba u la leh lyndet ïa ka jingweng lyngdoh jong ka kur ïa u Bah Sophailin Lyngdoh Paliar. Bad kumjuh ruh halor ka jingthung lyngdoh kur ïa u Bah Phaiborlin Lyngdoh khlem kano kano ka jingïaleh kaba da ka lynti ne lum ïa ka dorbar. Ïa kane ka jingïalang la lam khmat da u nongai buit jong ka kur Lyngdoh Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikyndei, u Bah Braswell Lyngdoh Paliar, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki nongïalam ba ha khmat jong ka kur, kumjuh ruh ki rangbah, ki longkmie bad ki samla jong ka kur. Ha kane ka sngi la don lang ruh ki sordar jong ki hynriew tylli ki shnong ba kynthup ïa ka shnong Demnar, Nongdiloin, Umdohlun, Mawkhlait Ngap, Mawpat bad Mawpat Nongrim, ki shnong kiba hapoh ki jaka jong ka kur Lyngdoh Paliar, Mawkyrda, Laikpoh, Laikyndei. Lehse kan long ka bynta kaba khadduh ba ka rai ba mynta, ba ki paidbah ki la shim ïa ka rai ba ïa kane ka sienjam ba halor ba mynta ngi la dep appeal hapoh High Court ïa kane ka jingleh jong u syiem. Te lada ïa ba ka mih kano kano ka rai ka bym pynhun ïa u paidbah, lehse ba u paidbah un dang hap shim biang ïa ki sienjam ban thaw da kino kino ki lad ki lynti ban pynsuk ïa u paidbah. Nangta ka bynta kaba khadduh ka long ba ngi ai ruh ka jingpynsngew ha u syiem ba u syiem halor kine ki rai ki jong ngi mynta ka sngi ba lada um sumar bha ba un phah ban wan synshar donbor kumba la kren mynne shakhmat. Ka mut ba lada mih kano kano ka jingjia lane kano kano ka huri hura hapdeng jong kane ka ri Lyngdoh jong ngi, ka mut ba u syiem ïa kane ngin da ai ïa kane ka message u syiem ba un hap ban shim ïa ka jingbakla. Kumba ka rai dorbar mynta ka rai ba kam don jingshaniah ïa u syiem. U la pynduh jingshaniah ïa ngi ki paidbah ha kane ka jingleh jong u. Te namar kata ha kane ka sngi pat de namar ba ngi klet ha katu ka 8 tarik ka sngi ngi la phah ha u syiem ba ka jingkhang pyrshah ka dei ha ka 10 tarik. Ïa uta u Phaiborlin, namar ngi ka ri Lyngdoh ngim ithuh ïa uta u Phaiborlin. Ngi la khang pyrshah ba un wan synshar. Ba haba u thung tang marwei u syiem ïa uta u briew ba ngi ngim ithuh. Te namar kata ngi shim biang sa ïa kane ka dorbar kaba mynta ba ngi la thoh ïa u syiem utu kaba shai bha ïa ki mat ruh ïa kaba ngim shah ïa une u briew ba un wan synshar hapoh ri Lyngdoh. Hynrei, ngi kum ïeh noh ïa ka District Council, ngi kum ïeh noh ïa u DC, Deputy Commissioner jong ka South West, bad ïa u SP jong ka South West. Ngi kum klet ban ai ïa kane ka copy kaba ngi la thoh sha u syiem. Te namar kata ngi shim biang ïa kane ka rai dorbar kaba shai bha mynta ba ha kine ruh, ha kine ki department ruh, naduh District Council sha DC jong ka South West, bad u SP jong ka South West, ngin hap ban ai copy ïa kane ka jingkhang pyrshah ka jong ngi ïa u Phaiborlin ba u wan synshar hapoh jong kane ka ri Lyngdoh. Da kaba shai ba lada une u syiem un phah wan synshar donbor hangne hapoh ri Lyngdoh jong ngi, kane ka dorbar kaba mynta ka la shim ïa ka rai ba jia katba jia, long katba long, ngin ïaleh beit, ngin ym shah, ngin ym ailad ïa u. Ma ngi ruh ha katu ka por ngim shym la ïaleh da ka election ban ong ba wanrah ïa kiwei kiwei ïa ki kur kiba la shong ha kiwei kiwei ki shnong. Hynrei ngi shim beit ïa ka election tang ïa ki briew ki jong kine ki hynriew tylli ki shnong. Ban ngi leh ïaleh. Hynrei na kane ka liang jong u Phaiborlin wat la ki la wanrah, tip na ei na ei ngi ngim ithuh ithaw shuh ïa ki briew ki wanrah hangto. Hynrei kim poi shano shano namar ka hok bad ka jingshisha ka dei ba kane ka kur Paliar Mawkyrda Laitpoh Laikynthei jong ngi. Te to, kumto ka la ïaid shakhmat kane ka kam ka jingïaleh election. Ngi la jop kumto bad u Syiem u la ai ïa ka sanad kumto tang mar shisngi ha ka 15 tarik u la ai noh ïa ka sanad ïa une u Lyngdoh jong ngi. Bad une u Lyngdoh jong ngi naduh kane ka snem 2018 haduh kane ka 4 tarik kaba u Syiem u weng, ngi ka kur, ngi kita ki nongjied ïa u, ngim pat shym la lap kano kano kaba u leh marwei. Ka wan tang kawei ka complain. Ka wan ka complain na uta u Bristan. Na uta u Bristan ka wan ka complain. Tang uwei u briew, um dei ba paidbah. Ha ka jingshisha, lada don kano kano ka complain, lada lap kano kano kaba uta u Lyngdoh u leh pyrshah ïa kano kano ka kam. Ha ka jingshisha la dei ban complain da ka kynja dorbar. Hynrei u la wan complain tang marwei. Bad ïa kane ka kam, u Syiem hadien jong kane ka la poi kane ka complain sha office Syiem. U la khot ïa ngi ha ka 17 tarik. U la khot ïa ngi ban ong ba ale nai shukot, nai shukos. Hynrei shu wan ïakren ïa pynbeit markhmat ïa kane ka kam khnang ba kan ym poi jngai. Ngi la sngewtynnat bha ïa kata bad u la jied san ngut na kawei ka liang ban wan. Nga naduh Mawshynrut nga la wan beh khnang khnang haduh Rangblang ha office u Syiem. Ynda nga poi hangtei, ngi la u buh ïa ka por 10 shiteng lada ngam bakla hangto. Pynban haduh 2 baje ngi ap ngi hangto um don tu Syiem. Kane ka liang jong Bristan, kine ki jong Bristan ruh kim wan kita ki nong appeal, ki nong complain ïa kane ka kam Lyngdoh. Kim wan. Te u don tang u secretary hangto hapoh office Syiem bad ar ngut ki Lyngdoh, ki don lai ngut. Te nga la kylli ba phin leh kumno ïa kane ka kam, phi shu phah wan kai ïa nga ba na jngai, ïa ngi lang kiba na jngai, phi shu pynlut kai ban wan hangne. Phin leh noh kumno? Jubab u secretary u ong ba ngin leh shuh kumno namar ba une u Syiem u la ïoh pang kpoh, u la leit Nongstoiñ. Kata ka jubab jong u. Bad u la ong ruh kaba sngewsih jong nga katu ka por ba u ong ïa u la pynpaw ruh hangto. U ong ba leh kumno mo, phin Bah Braswell phin pan por noh na ka liang jong phi. Te nga la ong ba ïa u secretary nga la ong da kaba don burom ba kam dei kumta. Ba da ma ngi kiba wan ngin pan por. Ha ka jingshisha kin pan por kita kiba pat. Lane na ka liang jong phi ka office kein ba phin leh noh kumno. To ngin ïa ai jingmut lang, te nga la ong ba ong noh na ka liang jong phi ka office ba postpone noh na ka liang jong phi ka office. Te la ïa kohnguh ïa kata, to ngin sa khot noh kawei ka por, nai ïa ka kih than. Lada ngin khot shuh kumne ruh ngin sa ai noh da ka shithi ba phin jubab shuh kos noh. Te nga ong ïa kata ruh ngi sngewtynnat namar ba mynta ha District Council ruh ngi dang shu dep jubab shuh kos. Namar ha District Council ruh kane ka appeal ka la poi. Te na ka liang jong ka District Council ruh ka la khot shuh kos ïa ngi. Te ngi la ai na ka liang jong Lyngdoh ngi la phah jubab ïa kato ka shuh kos ha District Council. Mynta pat de kita ki jingïaid lynti ha District Council ruh dang don hapdeng. Ha office Syiem ruh kaba ong ba ngin sa khot biang ruh ka dang don hapdeng. Hynrei mih pynban ha kane ka 4 tarik ba ong la weng ban suspend noh ïa u Lyngdoh. Kane kaba pynkyndit ïa ngi haduh katta katta. Bad namar kata ngi la ïa beh noh u rud ban lum ïa ka dorbar ba ngin leh kumno. Kane ka kam ba complain tang uwei u briew la shu weng la weng ïa kat ïa u Lyngdoh. Te ngi la ïalum ïa ka dorbar, lada ngam bakla ka dei ka 8 tarik. Ngi la ïalum ïa kata ka dorbar, ka dorbar bah ma, ngi la don ha ki 600, 600 tam lada ngam bakla. Bad ngi la ïa rai tang kawei ba ngin ai appeal noh shapoh court. Bad ha kata ka por ka dorbar ka la aiti ïa nga u advisor bad ïa une u Lyngdoh hi ba ong ba khie leit beit sha Shillong, leit ïakynduh ïa ki lawyer lah ban hap ban appeal ha kano ka court. Te ynda ngi poi shatei Shillong, la i dei ban appeal noh beit shapoh High Court ïa kane ka jingleh jong u Nongthrem. Te kita ki bynta kaba ka jingkyndit kaba khraw ïa ngi. Ynda ngi la poi hangtei pynban, ngi lap ruh sa ïa kawei ka kabiat hangto ba ki la leit thep kabiat hangto. Are u Syiem ruh u don lang hangto ha kato ka kabiat. Kata ka la pynsngewthuh bha ïa ngi. Haba u thung Lyngdoh, he u thung acting Lyngdoh ïa uta u Phaiborlin, kumno u leit kabiat lang bad ïa lade ha kato hi kajuh. Ka la pynpaw noh ïa ngi ki nongleit ïa kane ka kam ba ka la pynlong noh ïa ngi ba ngin i don jingshaniah ïa u Nongthrem. Ba imat ba ka la don kaei re kaei kaba shalyndet. Ba hynrei te balei ba u leit don kabiat lang hangto bad ïa kane ka kam kaba u thok u shukor ïa ngi ba kane ka kam ïa ngin ïaleh shuwa kumta kumta, hynrei shano shano kam poi kata shuwa da ka kam pynban. Te dei namar kata ka long ba ka rai dorbar jong ngi ka la shim ban ong leit beit sha court, te ngi la, naduh mynnin 18, 19 tarik ngi la ïoh appeal shapoh High Court ïa kane ka jingleh jong u Syiem ba u weng ïa u Lyngdoh. Weng bad suspend hangto, kato ka kyntien jong u Syiem ka ong weng bad suspend. Bad ha kajuh ka por u thung ïa uto u acting. Kumno u lah ka jingpynkheiñ ïa ka dorbar lane ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka synshar, ïa ka khadar ka long ba weng ha kajuh ka por, thung ha kajuh ka por. Ngi sngewsih jur ïa kane ka kam namar ba u leh marwei ïa kano kano ka kam, u kohnguh tang ïa uwei u briew. Ba nga sngew ban pynpaw ha phi ki social media ba jin lada u Syiem lane u Sordar lane kino kino ki nongsynshar ïa ka kam paidbah, kin leh lada don wei bad arngut kin wan appeal ïa kano kano ka bynta. U shim beit ïa ka rai ban dkhot beit ïa ka bor synshar. Te lada ka long kumne, ka mut ba nga imat ba ka jingjot ha ka synshar ka khadar lada ngi ïoh kum ïa une u Syiem. Te namar kata nga sngew ban pynpaw ha ki social media ba da kaba burom ba ka hima jong ngi, ka hima Nongpoh Sohphoh, ka la i donkam noh ban jied ïa u Syiem uba la nang ba la stad, uba don ha kata ka synshar, ha kata ka liang synshar khadar kaba beit bad kaba bit kaba biang. Hynrei lada don kum une u Syiem uba u don mynta, uba u leh mynta, ngi lap u leh mynta, ka long ba ngi ki khun hima jong u, kaei ka bynta kaba nangne shakhmat ngin ïoh ban rah ïa ka lawei ha ka imlang ka sahlang. Ha ka 4 tarik jong u bnai ba, jong u bnai July, ba kynsan kynsan ngi la ïoh ïa ka order na u Syiem ba la weng bad suspend ïa u Lyngdoh jong ngi. Te une u Lyngdoh jong ngi ba ha ka jinglap jong ngi ba ngi sngew, balei ba ngi sngew kyndit kumne, ba hapoh jong kine ki snem naduh u 2018, ba ngi la jied ïa une u Lyngdoh namar ba balei ba ka la don ka kynrum kynram, nga dei hi ma nga uba bat kum u acting Lyngdoh naduh kito ki 2012 bad haduh ki 2016. Bad ha kane ka 2018 pat de, balei ba ngin pynlong noh ïa ka election Lyngdoh, ba ka mih shibun ka jingkulmar kumba ka long mynta. Te namar kata ka la don ka complaint kumba ki complaint mynta. Te mynta ngi la ïa poi sha, ka la poi sha ka District Council. Mynta ngi la ïa leit sha ka District Council, ban ïa jubab ha District Council, bad ka District Council ka la ai noh syndon ïa ngi ïa ka rai ban ong ba kane ka kur jong phi hangto ka don kane ka kynrum kynram kumne, ka bha ba phin ïaleh noh da ka election khnang ba kan shai ba ka jingïakam trai jong phi khnang ba kan shai. Te namar kata ngi la shim ïa kane ka rai ban mynjur ïa kane ka jingbthah jong ka District Council. Ba ngi la shim ïa kane ka rai ban pynlong da ka election. Te ha kane ka election jong u 2018, jong u bnai ba lai, ngi la pynlong ha Demnar, ha kane ka shnong Demnar. Te hooid na ki briew jong ka District Council kim shym la wan hangto, hynrei namar ba la bthah beit ïa u Syiem ba un convene ïa kane ka election. Te u Syiem ha kato ka por u la shna da ka kynja klar ba la teh da tyllai la ker. Bad u la phah rung, la shna ar tylli ki klar. Bad ha kata ka por ka mut u dei uta u Aiborlin uba ïaleh pyrshah bad une u Lyngdoh jong ngi uba jop ha katei ka election. Te ha kane ka election ka la paw shai ba kane ka Ri Lyngdoh jong ngi kam don kano kano ka jingïasngewpher jingmut. Ngi la ïatylli tang kawei bad ka jingjop jong ngi hangto ngi la jop da ka jingjop kaba don burom. Khlem don kano kano ba la em tam tang kumno. Hynrei ngi la tam da ki spah da ki phew tu ka por. Khublei ïa i social media ka la wan ha kane ka sngi ha kane ka kam kaba donkam ne por bad kumjuh ruh ai khublei ïa baroh ki paidbah kur kiba shong ha ki kynriew shnong. Bad kawei ai khublei ïa ki kynriew sordar kiba don ha kane ka shnong. Na ba phai ngam Mawpat, Mawpat, Nongdohlun, Nongdiloi, Demnar. Namar da kajuh kaba ngi synshar ngi shong ha kane ka khyndew Ri Kur Paliar Mawkyrdang Laitumkhrah da kata hi ngim dei ki nongpeit ka khyndew ka shyiap, hynrei ngi long tang ki sordar kiba peit, kiba jngoh ki khlieh briew kiba synshar ba kdar. Hynrei ngi sngew ngi sngewkyndit na ka liang jong ngi ki sordar ruh namar ïa une u Lyngdoh ba la jied ha Demnar ïa ngi ki sordar shnong, hynriew tylli ki sordar shnong, la jied kum kita ki volunteer ban pynrung hapoh ka ket. Hynrei ha kane ka por ngi ïohsngew ba u la da weng marwei kyndit kyndit, ka long kaei kaei kaba na ka liang ka shnong, na ka liang hynriew tylli ki shnong ki don ki sngewlyngngoh kaei ka daw kaba kum kata pat. Ba na ki hynriew tylli ki shnong ki synshar ki ïaid ryngkat ryngkat bad kine ki trai jong kane ka kur, ki nongsynshar, ki lyngdoh synshar ïa kane ka khyndew ka shyiap, ïa ka ban peit, ka ban jngoh. Bad lehse kita kiwei ki lah ban wan tang hangne hangtai na bynta kane ka ïew Nongdohlun kaba ki shu wan ban khaïi. La ka dei khaïi kaba ïohi bad ka dei khaïi kaba ki ïohi kaba baroh ka South West ka la ithuh ba ki wan tang kum kita. Kine ki briew ki mih na kita ki tnat, ym dei ki mih ri kiwei. Ngi ki nongïapeit, ngi nongïajngoh ïa ka shnong thaw, ngi peit ïa kaba, ïa ka jingshisha. Ngim lah ban len la ki dei kiba bynta lane la ki dei kiba da trai, ngim lah. Ngi ithuh ba kiba shong kiba sah da kawei ki dei ha ka jingmut, hynrei kiba shu wan kum kita ki long ban ïaid bym ïadei jingmut ha ki shnong ki thaw, pynkulmar ïa ka ïaid ka ïeng, ka im balang sahlang, ïa ka ïew ïa ka hat baroh ngi ïohi. Kane ka long kaei kaei kaba ngi na ka liang jong ngi sordar shnong ngi sngew diaw na ka bynta u Syiem namar ha kaba jied da ka election u la khot lang ïa ngi baroh ban long ki volunteer ban ïapeit ban ïakheiñ ïadiah, hynrei ha ka por ba kyndit kyndit u shu weng. Bad ngi sngew sa na ka liang jong ngi hangne, nga sngew wei na ki shnong hangne u la pyrta ba phi ba shong sah katta phim don bor ei ei, hynrei na ka liang jong ngi ngi la jop na uta u Phaibor ba dei na Nongdiloi baroh tang shi bad la ïing. Te ka long pynsngewlyngngoh, pynsngewkyndit, ka long pynkhih jingmut ïa kito kiba ïakren ïakhana ki surok. Te ngi kwah ba kane kam dei ban ïa khih, hynrei ïa pynbeit ïa ka suk ïa ka saiñ ïa kino kino ki bynta katba ki leh. Te na ka liang jong ki sordar shnong, hynriew tylli ki shnong, ngim don ei da kumwei pat, hynrei ngi tang kine ki ktien pynpaw khyndiat pisa ka por. Khublei shibun.